Ka HYC so yong zone hapo ka jingalam u President Samla Purningsar Shabong bad u General Secretary Samla West Mandar Lingdo Lingkhoi haka khatsau trik rempang kala lej benjurip kensan ya ka CHC so yong ka jing lej jurip jong ka seng ka dei halor jong ka jing ut jing nam bad ka jing ujor jong ki pajba na ki por shikipor halor ka jing bombyang haka rukom sumar jong ka tei ka CHC ka seng hakani ka singi ka labbak omdon watang iweru I doktor hakani ka CHC bar ki don tangki katto kat ningut kinong trei na kaliang kinong trei kila thok by doktor idang bam syakamra Henry kham hadian kila pentip by doktor imdon ha CHC bar idang lej don kam ka penlengo ya ka seng kalong omdon setia watang iweru iban thia sumar hakani ka CHC bar ka CHC ka kenja slam kum ka yingja Tham hadian marsinuan I doktor ilawan bat kren bait da ke jingdom bat la shu ya kren haplau ka CHC om shemla khot ya kren watang hakam raru na kaliang u presiden ba Purningsar Shabong ula pun pau ya ke jing benyau halor ke jinglong jingman jong ka ni ka CHC bat ula ong baki paj ba kila du no ka jing shania ya ka te ka CHC kumba ka pau ba om don nong pha sumar ha ka ni ka CHC ni kum ka nyotap yut council so yong zun hadin bangi layo ya ka jing ujor lagi bobon ki ba halor ka jing bom ya bet ya renti ka lukom sumar ne po so yong CC nangaliang jungi ngilawan surprise inspection mentang si bar hadin bangi la wan hakane ondang ngila po ya ne po CC ngilap ba tang iwe ru doktor don kinong trei ru kuna matang iwe ru basim dawai le tang iwe ru bathia pang le tendon dik ei ka bangi kwa an persno ne kalong ba ka jing le jong ka ne ka CC ya ka ne CC ki babun ki ba ki ba ki ujor ka we kalong ba khambun sin hang ne po CSC omla ban sumar ki bru te hendai la dengi lej petang po ma plang la ban ne ta te ka kata ka jing per ba apding ka we ka CSC bat ka we pat CSC kumba kalong ma plang kala ki ba ma plang hajing sa la dengi ekran ya kata ka jing stang jong CSC le ka CSC so yong kala kham swa ban ka CSC ma plang te hendai kumba kalong po CSC ma plang ki labun ki babiang te hendai hang ne po CSC so yong pat kumba kalong menta kam chama biang te gane ka ko ra ka jing bom ka jing bom internet hakaba ban ai ka jing thu jo kan CSC kalong ban ai ya ka sumar ya ki ba ban syakri ba ha be dei ba ko ya te kumba kalong menta ngi iba ki ba nong chong sinong jong ka tan so yong hi bro ko we kila du no ka jing chania ya kan ka CSC so yong te kumta nga so ban pan pau cha sarkar kandon jingmut ayu bagin bu ya kan ka CSC lada nakaliang kan ka CSC om sem la penbiang yi doktor om sem penbiang yi nong sumar bat nakaliang ki ba kim jon jing chania asu ya kan ka CSC kandon jingmut ayu ban bu ya kan ka CSC te kumta nga so ban kentu ja sarkar badai ban penbiang ya ki doktor ban penbiang yi ki nurse batre hne hot kamut ba ki baterai hang de baru khoj kim sim khia don ki nurse ki ba yatrai se ki sop sentar ba pe sop sentar ye ki sim khia bha ngi ya kata ten rei ke bang su khia pat kalong ba habi de ba ki nong trai hang de po CSC pat kim sim la don kata ka responsibility mene masnya kan ba I doktor I bala masnya kan henry onla masnya kan ila akan data ka jingdom da ka jingbitar te ipen I data ka attitude de ke bang im itnat ba ngiwan nang yang seng ikan kumto kan ke ka banja ya ki ba lar ki wan kendu doktor namar kumba kalong hi ki doktor barbor ki ban wan ra ka jingejan ha baki kran gi briu gi demi don ka gi sojan riban pin doktor attitude ka jingdom dengan soba lese ki de hakine ru ki benta ba kane ka CSC so yong kadu na ka jinjania na ki ba ki babun tingis ko ban kentu yang sarkar ba lada nakaliang jong ka sarkar kamla ban penbiang ki doktor kamla ban penbiang ki jingdon kam hang de po CSC so yong nakaliang jong ka seng nges ban kran ka basai ba ha no makasni ngesawan ban khang tala no iya ka CSC so yong